Mynta ka sngi ha Sohra, ka CoMSO ka la pynlong ïa ka jingïalang sit-in demonstration hapdeng ka jingdon ryngkat ki dkhot ka HYC jong ka Sohra Circle, ryngkat ki nongïalam ka HYC Seng Kmie na Shillong, bad kumjuh ruh ki nongïalam ka HANM South Khasi Hills District. Ïa kane ka jingïalang ban dawa pyntreikam ïa ka Inner Line Permit bad ka MRSSA 2019 la pynlong ha khmat jong ka office Sub Division Sohra. Ka jingmih madan biang jong ngi kum ka kynhun ka dei halor ka nongrim jong ka jingleh kuman bad ka jingkheiñ dew thala jong ka sorkar India ïa ka rai, ïa ka jingkwah jong ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep. Ka jingïakhih jong ka CoMSO ngi la jan kynjoh sha ka shisnem kynthih naduh u bnai December mynshem snem bad haduh mynta. Hynrei ngim shym la i ba kan don kata ka positive response na ka liang ka sorkar BJP nangkhie napoh Delhi. Nga sngew ban ong ba lada ïa ka Manipur kaba la ïoh ILP mynshem snem ha ka 10 tarik December, lada kiwei ki state kiba don hapoh ka jylla North East ki don ïa ka ILP, balei lada kata ka ILP ka long legally valid ha katei kiwei ki state jong ka thaiñ North East, balei kajuh ka ILP ym shym la lah ban ai ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi? Ban ïa mih madan, ban ïa phun ïa kane ka aiñ kaba long kein kata ka aiñ kaban ïada ïa ka pateng jong ngi kaban sa wan. Ngam lah ruh khlem ai khublei ïa ki MLA jong ngi baroh 60 ngut ba ki la pass ïa kane ka aiñ hapoh Assembly. Hynrei ngi kyntu ba kyrpad ïa ki, ym dei tang ma ngi ki seng ban mih madan kumne. Hynrei ma ki iwei pa iwei ki dei ban mih madan kumba mih ma ngi. Ym dei ba kin shu pass tang Assembly, ki dei ruh ban hiar shapoh Delhi ban leh ban pyrshah na ka bynta ka sorkar India jong ngi ba ka leh bymsuidñiew ïa kane ka aiñ ba ka sorkar MDA jong ngi ka la pass.